Rồi try sẽ xin bắt ngay cái lấy pi baro ha kereng ke badan bortam ke jong jisu. Te ha ni ke video ngakwa bangan ni thu pi bang khlem sa shu re shite shepo mar banyang sinyong ko ai ngala deble teng ke video tang ba nang bun ba ki balet wat enga shite na mar batang ke video te ke pin nampak tip hi re se pim lap ru ke tu video te nga hab ban yele ban plat hi man ke sngi ki video ki batmai bangala sa chane shepo nyu kwan na te na po lat sao shipo minute ken chane te ka sngi ke bang kendo briu kadai sngi balang hado susu jan tang ba pi haban phun shwa pat yanga wa nom wan la ka wan re na mala da pi wan la ka wan la da pi me kendo pat nga te ka mot kan shem jing Mada haka juga poru kitu ki bashim dawai nanga ki bade pateng te shua papin order ki dawai te hita yo shua pi hap adi thuk rupa bangin penbiang ki dawai yo pi shuwan la kawan te yo papim yo dawai te kajaka shane ka kham bhaban wan namar ki badan kari la jong te kisuk ki bashong kali ka mai lei te da shong benang te na po ayu na to pa stan maulai umtlong deh maulai umtlong na stan ke nyum deh na maulai umtlong na po stan te na po stan jeep na te nang te kishim hispa tingka kitre be hi banwan bu shuru shane tama ban let phai pat kamut kishim jinge ban let phai kamut hap khot da kawai rapat ka kali kishim hadu shi spa san pho tang bada de pa kitu ki badan kari la jong ki wan hi te kamut ka khamsuk ka ni kitu ki wan hi te namar kata saya thu shwa ken wat nongman la kawan namar la phiwan la kawan te sap ken te ngi ai ki dawai bun jan te kapakong san kapa ngi le ayu ngi penduai ki bapang ki hitom bat ki babun jan bat bun ki tu ki phos new ki jing phos new ki bala kham jrong palat kham kham kalan te phi hap man man kendo ban nga nama nga namla ban sngo tho la jrong palat ka jing phos new room so tho so thau shu ha phone la ni ki badan kam jing duai bat kum ta ter te kamot ni ai ki dawai ru ni penduai breu ru te ki jing pang ki ba ro kho hi ni penduai be hi te ki dawai ni ai ki dawai mi snyu ki dawai pesenge jing hap ki dawai piles ki dawai penja nyule uhena ubangi ni ai uba umdan jik ta ai ka koi ka khia bat upendunaru ban pen sange ka jing hap snyu ni ai ka sabon sai khmat ka sabon sle kling ai ki shampoo ki dawai pangmat ki dawai jak tha te phila ban yo nang ni na po jaka bangi ai mangi te Ladon menu ki ba yo i gani video bat don ki parlok ki jopi ki dang yele wat inga chate tingam don chu chate te dakwa patang ka dawai Ladon ki babu ya ka dawai ka jongngi hang tu hajrong tang ba la phisa sha jungai le se sha du sha ba kham jungai phi phone chwa ka ni tu kong te sa phone chwa nga sa ip number phone tu kong kli shwa don dawai ne em kong te da ong don te phisa let ken te namar yo sap te yo leno bom le ka jaka pen mi te kemot ki dawai teng ki lut te phisa phone chwa ken khnang pa phen suk der ko hamat pran ka dawai ka kham pa ho ha po juwai ha so ra ka dawai ki kham bu pa ho te hang te namar ba kim bu pa ho re te sa ayu shwa ken sa ya thu shwa tu ble ke jik so ni ban kur khui phi lang par khwat i roi trai